Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Ka tnum ïing la jong. Ym don jaitbynriew la ym don ka tnum ïing. Ym don jaitbynriew la ym don ka kur ka jait. Ym don jaitbynriew la ym don ka raid ka hima. Bad ym don jaitbynriew ruh lada ym don ka sorkar ka ban pynïaid. Khamtam ïa ki khun samla jong ngi ha kane ka juk kaba mynta. Ki pyrkhat ba u jingthung lane u dieng u heh hi. Ka lah ban long ki dieng soh, ka lah ban long ki dieng kwai, ki dieng, ka lah ban long kano kano ka dieng. Haduh ba ka dang rit. Ngi hap ban sumar, ngi hap ban ai um, haduh ba kan da heh da san, kumno te u dieng ba heh, ba don hangtei habar jong kata ka fencing. Kan la poi hangtei la itynnad. Te don kiba sngewthuh bakla kiba ong, ïeit ïa kata ka sla. Wat ïeit ïa ka jingthung, ïeit ïa kata ka sla. O ba ïa khie lympat ym long ïakren shuh. Nga kwah ban ong ïa phi, lada ngi ïeit ïa ka jaitbynriew ngin ïeit na tynrai. To ngin ai um, ngin ai sboh. Ba ha kaba khatduh ka jaitbynriew jong ngi kan phyrnai. Te ki long kmie, ki long kpa, ki khun samla, nga kwah ban ong ïa phi mynta ka sngi, kane ka jingkyrkhu kaba ka sorkar ka wanrah ïa kane ka thaiñ ka jong phi, ai ba kan da long shisha kaba pynmyntoi ïa kawei pa kawei ka shnong, ïa kawei pa kawei ka tnum ïing. Bad kane ka surok kaba kham sngewtynnat shuh shuh ban ong ïa phi ka long ba 30 kilometer naduh Nongpoh hangne ha Umden, bad na Umden sa 10 kilometer ngin leh da kata kaba ngi ong ka intermediate lane. Ym dei ka single lane, intermediate lane. Kaba mut 30 kilometer kan long ka intermediate lane. Kan long ka jingmyntoi kaba khraw. Bad ym dei da kata ruh ban siang da ka machine. Long thik kumba u ïaid na Nongpoh sha Shillong. Ka surok kaba itynnad, kaba bit, kaba biang. Ryngkat bad ki signage ïoh, ki line lieh, ki ban pynitynnad. Bad nga ngeit skhem khamtam eh hangne ha ka center bah jong phi hangne hapoh Umden, ki tourist kin tuid man ka sngi. Bad ym donkam shuh ban leit phai biang sha Nongpoh, kiba wan na Guwahati. Nangne direct mih sha Byrnihat. Lane kito kiba wan na ka Upper Assam, nangne direct mih ha Sonapur. Ka Ri Bhoi ka long kawei na ka district kaba don bok tam. Mynta sa kawei kaba ngi ngin pyndep, kaba ngi dang shu dep dang shiteng, katu ka surok kaba ngi ong ka Umsning Jagiroad. Ngi dang shu dep tang mar shiteng, 40 kilometer. Bad mynta ngin pyndep sa 40 kilometer ba kan poi ïa Jagiroad. Hato kam myntoi ka Ri Bhoi baroh kawei? Kine ki artylli ki surok ki ban pynmih nalor ka surok Jorabat. Sa kine ki artylli ki ban pynmih shapoh Upper Assam. Te ka long ka district kaba don bok eh haduh katta.